Kajentiakul Owners, Miners, Suppliers and Workers Association JCOMSWA lang ba uba overcome dikar information secretary kalapan pau ya kajeng sengokia berpenrem jur ya kibor penya district bad DM and HO East Janji Hills District dakabakan no bakile torti persya ya uba Marshal SBBM u Presiden KJCOMSWA ubasyong sya tangan halat rembai dongwa bandawa ban pleno ya kakamti doyong ka association kalaong menha ka khadwai terjeleu arjar punreu tapha ya u doctor in charge ka saipung u Dr. Sutong panlej pejpnya ya kijinglong jingman ka koj kakhya jong u president batnang taha ka khar terjeleu arjar punreu lapha biang u Dr. in charge narembai u Dr. Langstang kibidai jong katanat sumar ya kijingre lane katanat veterinary association ka kamba kini kijing pha Dr. kipen pau shai bakabor penya district kile klem ya ha bat klem ken ya kalong breu man breu bat jing im u president badon bok bakit khot kiladon lang rengkat ban pej ngor hakini ki arsngi uba overcome ulaong balada kibor penya district kimla ban pha da ki doktor ki badai hok ban sumari u president kapen i ya kejeng bomburom ya kalong breu man breu jeng u ula benrap bakat ba u president udang syak tangan bad ya kun na kabenta kejat benreu la i kumba om syam la khen chu ya u kum u breu hanrei kum umnat ka association kamahamru balada kibor penya district kidang peteng ban lek kumne an om ban se ban pha da kejing tho saka human rights ban wat jing ya da bat jing ya rap halor kane kam Celang frontier at the heart of my life Penrem jur ya ka administration East Janji Hills District bad ya ka DMHO ya ka jingle tortui jongki bala arsngi kila pha da ki doctor veterinary ban check up ya president jongi kane ga jingle torti jongki ka clear shy bakila kwa ban peniap ya president jongi menhenin ka sngi khatwei tarik nan riu ajab riu kila pha da doctor in charge ka saipung Dr. Sutong bat menne ka sngi khat tarik nan riu arjat riu kila pha da doctor in charge ka rembai Dr. Langstang don bok ba bat ki member jongi ladak administration kamla ban pha da ki doctor briu ki badai sisa ki doctor ngikum ka assistant ni ngeusi bat ngi penrem jur ya kani ka jingle jongki kat bau presiden udang syak thangan na benta ka jaj briu jongi kim khen shu ya u kum u briu henry ki khen ya u kum umrat ladak ki pteng ban yaile kum ni ngikum ka assistant ngin pha da ka jingtho seka human rights